Jisu u ong, to leit sha ka pyrthei bad to ïalap ïa ka gospel sha ki bynriew baroh. Kata ka dei ka hukum ka jong U Khrist, ïa kaba u hukum ïa nga bad ïa phi, ïa kaba ngin leit sha ka pyrthei ban ïalap ïa ka gospel. Haleluya. Bad ka gospel pleng kam dei kaba ngi shu ïalap tang da ka ktien, hynrei ïa ka gospel la ïalap ruh da ka bor ka jong U Blei. Namar ba kata ka gospel ka jong ngi, ka ktien ka jong U Blei, ba kata ka jingïalap ka jong ngi kan ym dei tang da ka ktien, hynrei kan long ruh da ka bor. Bad nga ngeit U Trai u ai ha ngi ka bor ïa kaba ngin im ka jingim ïa kaba ngin long shisha ka gospel, ka walking gospel, ïa kaba ngi ju ïathuh ruh mo, ïa kaba nga ju ong ruh na ka por sha ka por, ai ba ngin long kata ka walking pulpit, lane kata ka pulpit kaba ïaid. Kam dei tang ba ka pulpit kaba don tang ha ïing mane, hynrei ma ngi hi ngin long kata ka pulpit kaba ïaid, ïa kaba ngi ïoh ban ïalap ïa ka gospel ka jong Jisu Khrist, ym tang da ka ktien ka jong ngi, hynrei khamtam eh da ka jingim ka jong ngi. Hato phi im ne em ka jingim kaba ki briew ki peit ïa phi kin ïohi U Jisu ha phi? Hato phi im ne em ka jingim kaba ki briew ki peit ïa phi em kin ïohi shisha ïa U Trai te? Ne phi shu im la ka im, nga riew madan, nga kumta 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 em? Hato phi buh ne em ïa kata hapoh ka dohnud ka jong phi, nga ha kane ka sngi ngan im kumba U Jisu u im, ba ki briew ki peit ïa nga em kim ïohi U Jisu, hynrei kin ïohi U Jisu ha nga? Dei na ka ktien ka jong U Blei ka kren ïa kata ba ngi long kiei ki nongkit ktien syiem ki jong U Trai. Te dei na kata ym dei shuh U Trai uba kit ïa ka ktien ka jong u, hynrei u buh ïa ngi ba ngin long kita ki nongkit ktien syiem ki jong U Khrist. Ka Baibl ka ong kumne na ka shithi kaba ar sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 5, kane ka dkhot kaba 20 ka ong: Namar kata ngi long ki nongkit ktien syiem na ka bynta U Khrist. La kumba U Blei u kyrpad ïa phi da ngi, ngi duwai hir hir na ka bynta U Khrist. Te ka dei kata nga kwah ban ong ïa phi ba ka ktien ka jong U Blei ka kren hangne, ka ong ba ngi long kein kita ki nongkit ktien syiem ki jong U Khrist. Ai ba ka jingim ka jong phi kan ym sahkut sah tang ha ïing, wat habar, hangno hangno phi don, to ai ba kata ka jingim ka jong phi kan long kata ka jingim kaba phi long kita ki nongkit ktien syiem ki jong U Trai. Bad lada phi long ki nongkit ktien syiem ki jong U Trai, em, kynmaw, phi long ki shakri ki jong U Blei. Kynmaw ba ka bneng baroh kawei, em, ka long kaban ïada ïa phi, kaban kah ïa phi, ki angel ki jong U Trai, ka ding ka jong U Blei. Oh, nga kwah ban ong ïa phi, ka snam ka jong U Jisu ruh ka kah, ka da ïa ngi, ba phi don ka ktien ka jong U Blei kaba long ka atiar kaba phi lah ban pyndonkam. Te dei na kata ba ngi long kita ki nongkit ktien syiem ki jong U Trai, kynmaw ba ngi long kita ki briew ïa kaba u nongbymduh un ym lah ban leh sahuh. Don hapdeng jong phi ha kane ka por mynta, phi kamai katba kamai, phi trei katba phi trei. Hynrei ka jingim ka jong phi ka shu syrwa, ka jingim ka jong phi ka shu thylli, bad phi dap ha ka ram ka shah, ka shu wan ka jingpang naei, ka jingshitom naei. Wat kata ka kam kaba phi trei ruh, kata ka pisa phi hap invest lut ha kata ka pang ka shitom, ba la sngew dukha dukhi hi shisha. Bad phi i wat ka bank account ka jong phi ruh ka la shu lut la ka lut, kata ka jingkamai ka jong phi, kita ki lum bah kaba phi la pynlang ruh. Namar ba don kita ki jingpang ki jingshitom, pang mano pang mano ha ïing, ka la shu lut la ka lut, ba uta u nongbymduh em u leh sahuh te. Nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta, phi ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ba lada phi long shisha kita ki nongkit ktien syiem ka jong U Trai, ba phim dei ban shu long tang kita ki briew kiba kren ïa ka ktien ka jong phi man la ka sngi. Hynrei to ai phi long kita ki nongkit ktien syiem, ki ambassador ki jong U Trai. Phi tip ki ambassador ki jong U Blei, em, ki long thik kum ki ambassador jong kane ka pyrthei. Uno uno uba dei u ambassador jong kano kano ka ri, u don ha kata ka ri, em, ba u ju leit na kata ka ri ka jong u sha kawei pat ka ri, ynda u poi ha kata ka ri, kane ka sorkar ka jong u ka pynbiang ïa u na dong sha dong. Dei na nga la kren na ka por sha ka por ïa kata, nga ong ba lada ka sorkar Amerika ka buh ïa ka American Embassy hapoh Delhi, phin rung hangto hapoh, phin i beit shisha kum ka mini America. Hangto phin i ka pisa ruh ka ïaid da ka American dollar, ki shipai ruh ki don, ki pulit ki don, ka aiñ ruh ka don. Ka long thik kum ka ri America hangto hapoh American Embassy. Bad dei hangta ki jingïada ruh ki ïoh beit na ka sorkar hi napoh America, na dong sha dong ka biang lut hangto. Bad ka dei kata, em, lada phi dei ki nongkit ktien syiem ki jong U Trai, u nongbymduh, em, un ym lah ban leh sahuh ha ka jingim ka jong phi, un ym lah ban shu rung suk. Kam long kaba suk ba phin rung hapoh American Embassy, phim lah ban rung, ban shu rung ka rung to, ani shah talasi, shah peit, shah check, ani bun bha, uno uno u nongkam sniew un ym lah ban rung ha ka American Embassy. Na kino kino ki embassy jong ka ri India sha kiwei pat ki ri ruh ki long kumjuh. Te dei hangta lada ngi dei kita ki shakri ki jong U Trai, kiba kit ïa ka ktien ka jong U Blei, kiba kit ïa ka ktien ka jong U Jisu, kynmaw ba ngi ngim dei shuh tang ki nongshong shnong jong ka ri India, hynrei ngi long ki nongshong shnong jong ka bneng. Bad ka bneng, em, ka Ka sorkar jong ka bneng kan kah ïa ngi, kan da ïa ngi. Ka sorkar jong ka bneng em kan sumar ïa ngi haduh katta katta ba ka Baibl ka kren ïa kata. Haba ngi ngi don ha ka sorkar jong ka bneng, bad haba ngi long kita ki nongkit ktien syiem lane kita ki ambassador ki jong U Trai. Kynmaw ba ngi don haduh saw tylli kita ki jingkah, saw layers lane saw bynta ha kata ka jingkah kaba ka hima ka jong U Blei lane kata ka hima jong ka bneng ka ai jingïada ïa ngi. Kaba nyngkong ka long, U Trai u ong nga long ka kynroh ding ïa phi. Ka mut u kah ïa ngi da ka kynroh ding, ngi don hapdeng, u kah ïa ngi da ka kynroh ding. Kaba ar, u kah ïa ngi da ka snam ka jong u. Ka snam ka jong U Jisu ka tap ïa ngi, ka kah ïa ngi. Sa kaba lai, u phah ïa la ki angel ki jong u ban sumar ïa ngi. Bad sa kaba saw, u ai ïa ngi ruh ïa kata ka personal weapon lane kata ka atiar kaba shimet ka jong ngi, ba kata ka dei ka ktien ka jong U Blei. Kane ka kham nep ïa kano kano ka waitlam arliang syrti. Lada dei ha ka por mynta lehse la khot ïa ka da ka suloi lane la khot ïa ka da kata ka jingpynbthei kaba ngi ngi don. Te dei ta uno uno u mut ban ktah ïa ngi em, ka eh than ïa u ban ktah. Te lada uno uno u nongkam sniew lane uno uno uba mut leh sniew em, un wan na kawei ka lynti, u hap phet ïap hynñiew tylli ki lynti. Ba ka dei hangta haba ngi long kita ki nongkit ktien syiem ki jong U Trai, ka kren ruh ba ngi long kita kiba la sleh ki jong u. Te dei hangta ka Baibl ka ong ba wat ktah ïa kita kiba la sleh ki jong U Blei. Namar haba phi ktah ïa kiba la sleh ki jong U Blei, ïa ki shakri ki jong U Blei, phi ktah, ym dei phi ktah ïa ki, phi ktah sha ïa U Blei. Namar U Blei u long ka kynroh ding ban ïada. Sa ka layer kaba ar ka don ka snam U Jisu, sa ki angel ki jong U Trai, sa kane ka ktien ka jong U Blei, ka eh than, nga ong ïa phi. Ba ka dei kata nga kwah ban ong ïa phi. Lada phi kwah shisha ïa kata ka jingsuk ha ka jingim, ïa kata ka jingkmen jong ka jingim, ïa ka jingïada ha ka jingim ka jong phi, ïa ka jingpyndap, ka jingpynbiang ka jingim ka jong phi, phi hap ban pdiang ïa U Jisu. Phi hap long kita ki shakri ki jong u. Phi hap long kita ki briew keiñ kiba phi don jingïadei bad U Trai. Te dei ta phi long hi ki ambassador ki jong U Jisu Khrist, ka jingim ka jong phi ka la suk. Phi pang, U Trai un pynkhiah phi shitom, U Trai un pyllait ïa kata. Phi shah teh, phi shah khum ha kano kano ka bor ka jingdum, haleluya. U Trai u dei ma u ba da ka jingpynsleh ka jong u pynjot ki lyngkor ka jingdum baroh. Ba dei ta kwah ban ong ïa phi, ka jingim em kam don kaba kham sngewbang ban ïa kane ka jingim em kaba ngi shakri U Trai. Te dei ta phi pang phi shitom ha ïing de phi ud. Nga sngew don pdeng phi, phi pang palat, phi shitom palat, phi jynjar ka jingim ka jong phi em. Khot shisha sa ïa U Trai ka jingim ka jong phi. Ba U Trai u rung kluk hapoh jong phi em, kata la biang. Oh, la ïoh U Trai ïa phi em, la biang ka jingim jong phi, la biang. U Trai un pynshait bor ïa phi. U Trai un ai bor, un pynsleh ïa phi. Ba dei ta phi kylla long pat kita ki nongkit ktien syiem, kita ki nongphla, ki ambassadors ki jong U Trai keiñ. Nga duwai ïa kane ka por phin long kumta. Phin don ha ka jingkah ka jong U Trai, phin don ha ka jingïada ka jong u. U Trai un ïa pyndap ïa ki jingdonkam ki jong phi, un bsa, un pyndap ïa phi, un siew ma u ïa ki jingdonkam ki jong phi bapher bapher ka jingim ka jong phi, un pynbit, un pynbiang U Trai na dong sha dong. Pang shitom dei ma u un pynkhiah, ba dei ma u ban ai phi ka jingsuk ka jingkmen, dei ma u ban ai ïa ki jingdonkam baroh ha la ka sngi ha ka jingim ka jong phi. Nga duwai ïa kane ka por na bynta jong phi, U Trai un kyrkhu ïa phi ïa kane ka sngi. Phi long katba phi long, wat nym khuslai, U Trai un leh ïa ki kam bah. Te dei ta ha kane ka sngi kwah ban ong ïa phi, to pdiang phi ïa U Jisu naduh ka dohnud. Ong Trai, nga kwah ban shakri ïa me, nga kwah ban bud ïa me. Nga kwah sha Trai ban long u jong me. Lada phi kwah sha, U Trai u la kwah lypa ïa phi naduh mynno. Dei sa tang ma phi ban aiti ïa lade ha U Trai. Bad shisien phi la aiti, u nongbam duh un ym lah ban leh sahuh ha ka jingim ka jong phi. Ngin ïa duwai ïa kane ka por mynta. Trai, nga ainguh ïa me ko Pa ïa kane ka khubor ïa kane ka sngi. Ainguh ko Trai namar kine ki khun ki jong me. Trai, nga tip ko Kynrad Trai, haba ki aiti ïa lade ko Kynrad Trai. Hooid, don napdeng jong phi kane ka por nga sngew phi la jngai palat na U Blei. Phi la jngai palat palat hi ruh, teng teng phi sngewthait ba phin kren ïa U Jisu ne sngewthait ban bud ïa U Trai, sngewthait ban long kita ki jong U Trai. Hynrei mynta ka wan kane ka jingpang kaba jur bha ha ka jingim ka jong phi. Mynta phi la sngewbieit ruh wat ban leit sha U Jisu. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, wat nym sngewbieit, khot kyrpad ïa ka kyrteng U Jisu. U Jisu un pynkhiah beit ïa phi. U Jisu u long U Blei uba hajan eh, un wan ban ïarap ïa phi, un wan ban pynkhiah ïa phi, un wan ban ktah ban pynkynduh. U Jisu um ju sngew ei ei. Lada phi khot kyrpad beit ïa ka kyrteng ka jong u, un wan beit. Lada phi khot da ka dohnud baroh, ka Baibl ka ong lada phi wad ïa U Trai da ka dohnud baroh phin shem ïa u. Ba nga ngeit phi khot kyrpad ïa u, ong ngan sngew ïa phi, ngan pyni ïa phi kiei kiei kiba khraw, kiei kiei kiba eh. Ïa kaba phi phim tip, ïa kata kaba phim pat ju i, kata phim pat ju mutdur, U Trai un leh ïa kata ha ka jingim ka jong phi. Nga duwai, nga da kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta. Pdiang ïa U Jisu kum u nongpynim, kylla kaba mut shisha. Ai ba ka jingmut ka jong phi, ai ba ka jingpyrkhat ka jong phi kan long tang kawei ba phin im ban pynsngewbha beit ïa U Trai, phin sheptieng ïa U Blei, phin ym leh ïa kano kano kaba pynsngewsih ïa U Trai, la ha kaba rieh ne ha kaba paw, ne ha kaba dum ne ha kaba shai. Phin long ujuh u briew, phin long kajuh ka briew kaba ym don ka jingshukor ha phi, ba kan ym don kein kata ka jingthohbria ha phi, ba kan ym don kein kano kano ka mynsiem kaba arsap ha phi. U Trai un da kyrkhu ïa phi naduh mynta ka sngi. Phin i ka kam bah ka jong U Trai. Haleluya. Nga pdiang ïa kane ka jingpynkhiah ka jong me Trai, kane ka por na mynta kine ki khun ki jong me, rung ka jingpynkhiah ka jong U Jisu. Pdiang ïa kane ka jingpynkhiah ha ka doh ka jong phi, ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi, ha ka mynsiem ka jong phi, U Trai u pynkhiah ïa phi. Haleluya. Ai nguh ïa me ko Pa, me leh ki kam bah. Haleluya, haleluya, haleluya. U Trai un kyrkhu ïa phi ha ka kyrteng jong U Jisu. Amen bad amen. Trai un kyrkhu ïa phi, oh. Nang ai bor ïa phi. Wan sha kane ka jaka duwai ka jong ngi, ngi don naduh sngi Ba-ar haduh sngi Saitjaiñ, naduh ka por 11 baje shaneng. Trai un kyrkhu ïa phi, ngin sa ïashem, ngin sa ïakynduh. Khublei ka jingsuk long ryngkat bad phi, khublei shibun. Amen.